hagani ke por ngadane ke banai ku play fi baro ki bayo sngo yagani ke jinkren bat shwai ke bangan ya chkhmat ke banai ke ke jing hikai ngadanang ni ke banai ku play fi baro ki baju snap ki baju shashkor ki baju duai ki baju penlet jingmat ki be subscribe yagani ke channel bar ki be share shiki wai pat ki parlok kala long ke jingmen toy ke begrau kala long ke ek ke begrau ke bangi kemen kata-kata nga ai ku bleiru na kabita gitu ki beduai bat ki bekirsan nang ba ki jing ai ki jong fi ha ka bangi laban pinbiang ya ki tiar gitar hagni ka media ka bangi pinmi malagapor ka kadai ki ek ba crowd kadai ki ek ba ka ba ngi sngo kumen ban ong ba baro ngi dan bentalang ban nga nget ha ka we ki sngi u blei un ai fi ya ka bainong ha ka sngi jong ka jing ai bainong ka jong try ta hagani ke por ngan let ye ban ai pi gani ke tien ke jong blaying kwa ba pin pelet jingmat nga khot byang fi baro shong khop pelet jingmat da ai ke por ke jong pi ke bajanai wali sha ba ka tien ke jong blay kan chilo fi snap chipang fi mare no she na ta fi snap pa pinu mi wa jing ke khukum ta wali sha ru wa yeng sem begini win na ba fi snap na mar ka tien ke jong blay ke dan ka ma do kata ba pin snow tho ban pelet jingmat khnang ba kan ke jing toy ba jing khu ya ka jing im jong fi shimet ya ki khon ki kti ki kme ki pa ya ki bai masam bat ya fi hi ki ba yo snow ni ki tin ka jong blay ta ha ni ki pol nga ni ka ban ai piang ngala kren mentala kum ba ka to ni bnai tanga ka jing dei bat ki sngi ki ba Khatduh but what man ta ki sngi ru ka ni ka jing kren kam dei shawai pat ha rei ka dei ka bangin nang ban pun kre ya la di na ka ta ki sngi ki ba Khatduh bat nga kwa ngan pin ifia gani ke por gani ke jingkren ke mga ai kerteng nang ni ke jingkren jonga ke mga ai kerteng menta ha gani ke jingkren ke dai Khie Joit na Kaba Iohthiah ke ta gani ke jingkren ke mga don man kren gani ke jaka bakala dai ke por ngi bangin Khie Joit na Kaba Iohthiah bana bang kren ngi ke jingkren men ngi sngi nga kwa nang fi ngan kren kat tu kat ne khambun ha ke jingi dai ba ke jing Iohthiah ban nga nget nda ba nga kren ne ga long ko jingi kai fi kat bala nga nyele ban wan rai fi ke lenong ki khot bible shibun bat nga duai ba ne ga jing kren jonga ka bang kren jafang ka ba Khie Joit na ka ba Iohthiah kan yarap fi bat kan ai men sim fi bat kan pelong fi ru ba pin kendet ben rio namangi ema gi sngi ki ba Khatduh ki bangi don kam ya ka bangin nom Iohthiah haki aka tenga kwa ngan ong fi kumne shai ga bangan kren fi ke jing Iohthiah kade ke bo bleu bu yo brio walit baklai kata kidan ke brio ke bam Iohthiah men met kade ke jing eki na mau bleu bu ingi bangin traimen sngi bat bangin thia men met fi lana fi page bana ke bible u bam ju thia de tang play ngas ngo ye kitab o bleu bangin shakri de bam ju thia na fi pulira ke kitab sam gal nang ko bishis pa arfu way kada khot na do ko balai ba ko basaw kani ke tien ke jong play ka ang kumne snap ngan puli iri ke tien ka ang nakal nang ko balai shis pa arfu way khot balai ba ko basaw ka ang unom sha bakan ki ke jat jong me utaw ba sumaria me unom samtia hakmi utaw ba sumari ke Israel unom santia lemne Iohthiah to hagani ke por ngakwa bangan peni fi aga jingi dai bat kani ke jingi Iohthiah ngadon kat tu kat ne ban pen fi nakawai ga mat chagawai ga mat nakawai ga jingi kai chagawai ga jingi kai khnang bangan wan ra fi ba pin sngo tho yo kadon hangno ka benta ha ga jing im jong fi ka ba fi kum Iohthiah ha ga jing im ba yo kata ga jingwan ga jong try kala ban lap ye fi ga por ka ba fi klempoi perkat namar u Jesu kren shai wang ba unwan kumunong to min mit nakatagadaw ang ladaw brio tip ba unong to unwan ladaw trying utip ba unong to unwan sitang met jendala un kendet un pet ngor un pikir bayo uwan ha kapor ka ba umot day nakatagadaw ha gani ka klip mat ngayang nang ne nga kwangan pen fi kendiat ngini kren ngini jing Iohthiah na mga puli na ka bible ngayon igi jing Iohthiah gidan shibon bat nga kwa ngan penifi kendiat ngini ke por balai ki brio ki Iohthiah balai ngi Iohthiah hagani ke pertai ke bagan jamin SYIEM balai ki brio ke shakri play teng ngi poi ke jaka ka bangi kum Iohthiah
Kadaw ka baningkong ka mga kwa ngan pinifi nagkaktiyan ka jong blay gaday. Ngan puli fi nagkashiti ka jong UANNIS. Ngap ngan puli yakashiti ka jong UANNIS. Kalanang kabasan shiti ka baningkong UANNIS. Kalanang kabasan ngan puli nagkakot ka bakat kanday. Kaong ini kiktiyan. Ngitip bangilong no blay. Bat baga pertay barokaway. Katiak hop hapo jong uta ubasniyo. Fi day na katagadaw balengi Iohthiah. Day na marbadon bakin Iohthiah. Bat ke bakin Iohthiah ka Bible kong day ka niga pertay. Bat day na katagadaw ka pertay barabor ka kin Iohthiah yangi. Hadian mangila syakri utray. Ngidang iya magniga pertay. Bat ki bakin ja pertay gidang dan manyala ingi. Na katagadaw ngidang nagadjaka ka bangi syakin Iohthiah aga niga pertay. Bat ngakwa aga niga porba pinpet bahanda fila IT laga jong ka jing im show try. Baga jing im jong fi kanom Iohthiah agi bakin ja pertay. Nganom siyang slamta nga bu ini ke jingkali balay ngi ki basyakri utray balay nda pila IT balay nda pila nget yu Jesus Christ hadang buon ki briu ki Iohthiah kadaw kat kum ngini ki siti shu UANNIS ka beningkong kalanang ka basan na ka dekhat ka bakat kanday gong ngitip baga pertay barakaway ka Iohthiah apo ka jingkan oy ka jong tau basniw kamadu saitan ukan oy ki briu ngini ka pertay baday na kadaw kani ka jingkren kan yarap ipi matagisngi banpen kende divi bapinom tiasa apa kata ka jingkan oy ka jong ngini ka pertay bapinom Iohthiah sa agi bu saitan penap men ka jing em jong fi dagani ka jingkren matagisngi na pisngap kan pen Khie Joit yapi na ka Iohthiah fi ngalap na ka Bible kidan ki briu ki kendo ye ka jing Iohthiah bat ngayo i kidan ki jing jagi beper sngap angan pen ifi dan ki Iohthiah sngap ana pi pulian ka Bible tangan puli fi ka jawat hagi briu jong play la ka jah hagi briu jong play kan jah firu Nagatagadawan puli fi naga Bible naga kitab ki SYIEM ka baningkong sngap ngan puli fi naga lanang ka bakat kanday kaong ikinigiktian ngan puli naga dekhat ka ba lanang ka bakat kanday dekhat basaw kaong henry mauhi ulalet si sngilanti siya ka riklaw ti haba ula pay ula syong apo udieng ratam bat ula tuay nam tayo ladi ba uniyap no ula angru kala biang katamen ta atray shimno ikijing im jong ha nabangamlong kambahaban ikikpa jong ha ti ula tia bat ula Iohthiah hapo udieng ratam ka jing Iohthiah ka jong Elijah ka day ba Iohthiah habaw yakindu yagi jing aga jingam compare la menel Sngi udang la ikaban peniharding wat la dang sudah penihario slap hadian lais nam rubnai hendreinda habaga Jezebel kawan ikaban berngam aga jingam jong But nda baga Jezebel ka wanya ka ban I think ka jingim jong ka berngaman peniabyo ka Bible kong upet la ka jong ka jingim ino ila jong syakri ulet je klau Beersheba but mday tangata upaya po klau but utia apdeng klau po wedding ratam but hangtau Iohthiah kataga day ka mga kuwangan ang ipi ka jing Iohthiah ka jong Elijah las nga babaleng Iohthiah ka jing Iohthiah jong Elijah ka day u Iohthiah namar ki buon palat ki jing ki babetong ka jing im jong ngan kren kindiat na kabenta jangi teng fi idan ki brio ki bishakri play pila shi Iohthiah apdeng ki jing kahabangong Iohthiah kamat pisun lap miet bet tang hangta kadan ke jing bet nadu basdang dudang kia du banatia nadu Sunday adu Monday pio bet bakadan bet ngani tu pi nadu Monday adu Sunday pi poi bet ke jaka kabaka jing bet degi post nem suka jing bet ke bet thong bet ke jing ele but hangta pi Iohthiah pimdan por ban wat ba you play kadan bet ke jing kan oi jong ke jing Iohthiah hapreng ke jing uni Iohthiah apdeng ke jing long desperate Iohthiah ke jaka ka bau duan apdeng ke jing ku slai ke jing jinjar Iohthiah ban nga kwangan ang ifiya ni ke klip man pet bahaba yo firu fi shulap men tang ban chuduai tang ke jing perkhatang ke jing pet tang ke problem sukatia sipang ke tu ke jing pang sipang ke tu ke jing jinjar sipang ke ni ke jing hiang sipang ke jing tray sipang ke jing aga hiang ke sam sipang ke jing suka suka problem suka jing le baro hadu ba msngo tu shu mdan por shu ban perkhat yano mdan por perkhat iki wei mdan kam perkhat yano ru mla yarap yano ma bre la shu Iohthiah apa ke jing kan oi jang ni ke jing but u Elijah ru Iohthiah apa ke jing
ai ngo yo play ba play u yo iu Elijah u yo thia apdeng jo jing u khlem u ka Bible kong u phado angel na beneng ura bat ko shiklong bat ku berhema pa ngading bat wanra u kersiu Elijah bat wang yang jaj namar ke jing let jo me kadang jing nga kren nam ta jong fi la da yo thia nama ba jur ke jing walet klet u play ling ba ke jing kren jong am na ke sngi nga wanra ang ni khani hagani ke por ya ke ktien ke jong play ke bala ku ben beneng bat nga wanra e fi ke ktien ke badan ke ding ke jong men sim jo play ba pin Khie Joit biang si sin ba pin ya chkhman ba pin sedangi ke ban shakri biang utra what yo thia ke jing ke dan yo baro ke jing ke dan lot ye ki brio baro u ba shakri play ru dan jing u bam shakri dan jing walet mot kat banang mi ki sngi lei nginang poy ke jaka ke banang khamjin jar rei ngakwa ganong ifi what shu yo thia hagi ta ki jing ngakwa pin yo sngo ye ke jing siu ke jong play sa shi sin pat ye ke jing im jong fi pitim nam u saitan u penlap met ngi de ki bon ki rukom kun o yang ngi de ki bon ki lenti badai na kita down da bangi pai ke jaka jong ke jing fitim nam ngi long kumno ngi yo thia ang ta ngi sulap met ang ta ban nga kwa ngam shong sa ang ta balai ngi yo thia ka baning kong don baken o yang ngi bar saitan u kun o yang ngi ke pertai kaba ar balai ngi yo thia na mar bagi don ke jing ban ngi sulap met ang ta kabalai nga kwangan penifi snapa pinapudi na ka Bible pinlap inu briu uba khampla ka Bible nga syam inu briu pla tam ka Bible nama inu briu udai uba ngamla ban muduru ika jinglong jong inu briu udai prophet jong blay udai briu bakraw hendai uyo sngoru ka sur jong blay hendai ndahabo blay kran inu briu tau de JONAH uba ngamla ban mudur ni JONAH uyo sngaw nu tribe uang JONAH uang hangni try ngadon uang ngakwa men let janine be banyalap ege sinong Ninebe nama ngayo I bakada naga lenti jong ke jingjat lada menyalap kin kelak bomot kin yo pai sengangan pen emiki u JONAH nama udan ke jing sngau jat benriu nama rapo Ninebe ki shong tang kinong Assyria ki badai ki nong shon jong ke jat benriu Israel ki bala peniap iki keparat kepatemen ki jong JONAH na takadau u shon ni ke jat benriu no blay pa shen Ninebe trelet u shimpen mani ke tiket banlet Tarshish ka ba kham jingai ke kham rem mani ke pisa ka bu siu banlet Ninebe nakataka down daw let ukiyo galing Bible kong ngap ngan puli ya ni ktien ko jong try pinda puli na ni ktien ko jong blay ko ang kumne ngap ngan puli nakalanong ko maning kong kitab JONAH khot besaw kong utray ula pinmi no gal er be jor she duriaw baladon ke eryong ko bekhraw ka duriaw bakum ta galing kala imat ko man sapat ona kum ta giriw liang kala septiang bigla kerpat we baro yalaw blay bigla pet no she ka duriaw mar ke ba ta galing khnang man pen sting de galing hande JONAH ula hiar she ke khampo jong galing bat ula thia ngakwa bin singa ba bat ula hiar shagi ba kham shetrai jong galing bat ula thia bat ula yo thia lengai ru fi Elijah ru yo thia u JONAH ru yo thia ki briu jong play ki kraw u Elijah yo thia namar ke problem u JONAH yo thia namar ba pet no play dan gibreu bisu mare sa ngini jing yo thia ga ta jing ya lenti ka bisu pet bet bleu la khta bleu la kren bleu la peni re bisu lap met sa angta bisu poye ga jaka ka bisu lap met sa hapo ga ta jing pet no play pikiar no play pim tre shkriu play let you slop gibreu pim tre shanga yeng let kren gibreu jong play piken ria but bisu pet sa no play but bisu lap met hangta Pipuli nang ni ka Bible nda haba ka eryong kam jam ki kini ki brio kini ki nong nya liang ki pamani play tau ki kali yo JONAH ki ong ki peno ki jing khalai ka let show JONAH but na ki kersiu yo ki ong kemel ba yo thia na ta ki kali ki ong me de e me tre ka kama yo uong ngat pinapuli nang ni uong ko piti uong kini ki ktien da pipuli khat ka bakhandai uong uti ulang ki ngalong u Hebrew but nga shapting yo try u play ka benang Fina penyang ni iku mau ang kraning ni Gibril daga jing ang kababakla uang shepting you try play ke benang hendak claim shepting utiap play pa shanine be hendak pet yap no play Tarshish hadu mentadan Gibril wat ke bishakri play ke pet no play pishu yo tia angta play khot if fin le ekata play khot if fin le ekata andre pim tre Uplay pa fin le kum ta pim tre dan preng jom fi su ai daw ikene su ai daw iketai su perkhat ikene su perkhat iketai pi pet na kata ka sur ko jom play
Fi pet na kata jaka ka bo play khat ifi pim tre let pim tre ban ko ngo ya ka ege bo play ong fi pet jingai no play ka ni ka jingyo thia ka ba lai ka bang kran nang ni ka dei ka jingyo thia ka jong Jonah ka dei ka jingyo thia ha ka jing pet no play sulap miet angta Bleu ong kum to vi ong makadang long kum ta bleu ong shakri no inga vi ong makalong kum ta sukum ta be shi snem kum ta ar snem kum ta lai snem ru shi pau snem kum ta shuyo thia apdeng kata ka jing pet no play ban ngai ngo yo play bo play pen ki daga eriong fitip yo Elijah na mal bo pet apdeng ka jing u play pado angel hendre ye brio jong play ki bo pet na no play un I think daga eriong upen crazy u dok haban ngo yo poi she dujok la pin pule ba ka men sem jo kala poi she dujok but ngani tu ipin nang tau duai ba play upen yo apat ho u ka jing shekri udang ai biang u ka lat ka ba sashi sin but ka ta ka daga jing long ka jong play what shu yo thia ha ka jing lap met ba bi shu pet sa na ublay hagajing em ko jong fi pet ba yo ublay la kran fi waling ba ni ka jing kran jong ang ni ka por si don preng jong fi yo sngobo play kran fi yo sngobo play ong fi IT la ka jong ka jing em fi yo sngobo play ong pai no show play fi tip ba po jong fi don ka jing I no tribe fi de bin shakri play hare pim tre ko ngo ik tabat fi pet no play but fi pet no play fi yo thia ang ta but ka jing yo thia ka de shulap met man pet no play na ka daw ngan pin fi ka jing yo thia ka don ka jing yo thia ki brio ki don preng jong ka jing le pin puli na ka bible le singa no pen slam e ne ba yo ka shimpor la pi pet ye ka jing yo thia ka jong Petras kadai ka ba sngosi ka ne ka jing yo thia la pi puli na Lucas kal nang ka ba arpu ar na ka khat ka ba lai pukun dai ter kadai ka por ka ba lang critical ka por ka ba etam ka ba Jisu udak na ka jaka ka ba khat lang yu Petras yu jaka ba yu IOANNIS u yalamiki she Gethsemane but ulet yeladi kham jingai khandiat udem da pelup uduai but uang ki duai Henry pi puli ha ga ni ka lenong Jong Lucas kelenang ka ba arpuar kaya tho bau Petras uyo thia aga por ka bamdei ban yo thia uyo thia aga por ka bamdei ban duai fitipale uyo thia u Petras aga por bamdei ban duai laisin u Jisu wan pet yaki ulap baki yo thia balai pitip ki yo thia kimla kini ki irmat jong ki ban but kimla khlele ki khaman u Jisu duai sep da sep ka balang kum ke snam namar un haban kit ega pop jong ka pertain pendap ega man ke jong blay pipulina ka bible ke tien ke jong blay ka ong nda habau Petras but ki sinran ke bi don lang hang to nda habau Jisu wan pet yaki baro laisin ulap baki yo thia u ong ini ki tien pimla ban ya up bat ngawat tang shikinta Ktian kasi kong shipor, handaya ka ktian English kong, could you not watch with me 1 hour kapamot, hato pimlaban duway tang shikintaru, fitim nem balay Petras uyo thia. Balay ki sanran ki yo thia kitebo Jisu duai kitebo dana ga jaka ka be makiru ki sngo to be ban duai handre kimla ban duai namar hagani ga por snga bangan pini fi ni gtien o Petras ba ki sanran kimpat dan yo men se makoi but haba ka bod ga jingdom baro khat ka let ye ka ban tray ki but yo Jisu ka per Gethsemane ka pressure jong ka bod jingdom ka jing ban kia jong men se baman ki let lot how Jisu ye ka ban pelong yo uba unum ko ngo yo play na ka daw yo side na maka ka bor jingdom ka bakta but ngani tipin na ka jor ka jingdom kaya ka wanile u Jisu dan ka jingpen sle u dan yo men se makoi kat bagi senran kim dan yo men se makoi na ka daw kim la satya ye ka ban yang ban duai habagi bor jingdom ki wan ban kiai ka jing im jongki kanongan apreng jong fi perkhat babi sngo tho bangi em bagi sngi ba Khatduh ban pitip ba ka dai ngi ban duai pitip ba ka dai ngi ka ban puli ka tien ka jong play Hare filap na kaniga jing jaga ba shisha ba nda ba pikwa duai filap ba nda pimut duai ka ban kia mdan kentien ban kren teng shot samtia ka tait ka met tolot lut nda pet tv ka kendit lut bar khait nda pipet mobile broshmer do pikendit nren nda ba pimut ban duai kham tam le na pimut puli ga bible ka tan lut ba pite balai dai na mar ba ki bor jing dom ki penuet ifi ba pinum duai ba pinum puli tin ka jong play but balai pimla ye ka ban duai ko mo Jisu duai ka
dau ka day bapimpat don ni bor ka jong men se khot ngatwai men ta ke sngi bangan ong ifi ai bo blay un ai fi ya ka bor ka jong men se khot bapinum yo thia hap deng jong ka jing ban khia jong ke men se baman hagini ke sngi pitep ke le kata kata ke briu neki don ka lockdown shulap mer ke thia ka bam but shukut ka bam ka pet tv ka pet mobile but ni shi yo thia angta ni shi yo thia angta namaki bor jing dom ki kan oi daga pressure ka ba wan ka jing mo perkhan but ngani thui pingim don bor ban duai but ngakhwang na fi ke de ka por ka bangi day ban Khie Joit na ka ba yo thia ni emagi sngi ki bangi hap ban kendet ben riu ban suang no daga ktien kasi ka ba bet ni day ban thia siara gini gisni habang thia siar gamot bangi day ya ka ban thia da ka bangi kin mau bangi shu thia tang ka khman handrengi shu thia malumala na mangi mi yo thia yaw but what let the pet ba yo pi yo thia yaw ngayo iyang ne bo JONAH yo thia u Elijah yo thia Petrus yo thia but nga aingo you play babaro ini ke yo thia u Jesus Kristi iki but nga nget u play un Kristi film bang ni ke jingkran menta ke sngi ngap ngan ai fi ke jingkran ka banga ai ke tang Khie Joit na ka ba yo thia ngan support shi ke point shu rai ngan pen issue ai ke jing yo thia ngap ngan kran ni ke ni na mangala kran shi bo ni sngi ke Khatduh hagni ke jingkran ke jonga le se haki episode ke ban wan ngan sa Nongkren shu fangi tu ki nyau snam jong ke jingchen jar ngan sa pen fi shi fangi tu ki por le singan sa divide ba ya kan rai hagni sngi ngakwa bangin refresh ban ngap ktin ke jong play hagarukom ka ba ngakwa mga nirap ifi ka balong practical ka bangi kendo aga jingem bahagi ni sngi ke Khatduh ngidon kaman tip bayo ngi yo thia aga jingken oi ka jong ka jing yo ngi yo thia aga jing haga jingken oi jong ka jing pet no play yo ngi yo thia aga jingken oi jong ka jing ban khia jong ke min sim baman but dai na ka down the people kham jorong igane pin lap nang ne na ka bible don seki way ru ke bayo thia aga bible tamagi ni jing yo thia kidai ke besngau tanat nga khwa vini yo ini ke jing yo thia nganom de puli jrong ke ne na puli ne ke kitab Genesis kalanang ka baar la puli ne ke khat ke baar po way sngap ngan si puli khindiat de ne nga sngot nat ba bible ko ong ne ngan puli ne kalanang ka baar kitab Genesis na ke khat ke baar po way ko ong utrai u bo blay u la pengat hau Adam da ke jing samthia ka bajur nga khwa vini yo kita ngan puli biang sin utrai u blay u la pengat hau Adam da ke jing samthia ka bajur uru la yo thia but ula shim ye ka way ni shi inkrung jong o but ula set pat na ga do aga jaga jongka utrai bo play ula penong ka briu na ka shi inkrung ya ka bo la shim no to briu bo la wala me ka how tau briu na ju kran ne ne borobor kran e figi khna samla shinrang mat kin thai ai bo play un ai figi ni ka jing yo thia ka jong Adam sngot nat ye ka ne ka jing yo thia bakal jing yo thia jo Adam ka dei ka bo blay upin yo thia mdei bo thia hi mdei bo thia sngi ne thia jai to handrei wa Adam ang ne usha pin yo thia how blay fiti balay upin yo thia u blay wa Adam ka daw ka dei bo mut ban ai ha u ya ka briu ka ba biang ka nong sumar ka ba biang tek yo Adam fiti ne am ka jing yang i menta ka dei bagi bo bon ki khna samla shinang mat kan thai ki klem tre ban yo thia kat daga jing pinyo thia ka jong play ngi kwa bandan ka shong kha shong man ka badon buram ngi kwa ngi yo briu badai ngi kwa ban yo ka briu ka badai harangi pet ki khmat bara bagi pet ki khmat ngi jiet briu bangi pet tu de bayong tu bali tu ba briu tu besneu briu ngi pet tu belingkot tu badan kedan tu bam dan kedan tu ba shakri play tu bam shakri play bat ki khmat jangi ki shat keleng bat ngi pai ke jaka ka ba e banda bangi legit hi ngi shong trai la walam bat din dak la japat ka problem din bangi le shong ngi sedang ngi ka ban jau mat ban yam thang na man na ba ka pat ka pra ka shong kha shong man pi pai ke jaka ka ba bakla ka dau baro ka dei ba pi klem bot e ke jingle jong play kwa bangi ni yo thia habang ong yo thia ka mat bangi dei ka ban khabre bi ki khmat ba kun jado bangi dei ka ban nang ban tuai ban up be how play fitibu Adam ulong kom no yo thia u play courage ni sipo u le ye ka anesthesia le se ka to ka ba pniap yo Adam ba pniap e ka do jong o mi o snau plate e ni ka krung jong o sai nang ne po ba u thau ge em no thau ge em Adam yo thia ba
Ngasnot nat ingin ke jing Iohthiah. U Adam lada unpet, lada play u operate kumba operate menta ki doktor. Bagi beriu ki tip beriu rei tangai tu benta ka yap ka dok bagi operate. Lada play u le kum ta ba Adam u pet ba u tip beriu. U yo ibo play u thau ya ka beriu nam ta jong u. Ngatarai u play u numla thau ya ka Sngi un hap thau ki benai. Namar u Adam un pet ya ka un yo iu nang ka khmut ke jorong palat ke khmut ke lingkat palat. Lesi ke sngai palat na tip teng ke yong palat na ka li nang tade un patai u play un klumar hade u play tip ya lenti ke jong badai na kata dau penio Iohthiah u Adam u le khat bauman bat ndaladap u suong mai tang kumne kani kade ke brio ke jame bo Adam suong tona mam dan brio tu ke pode tangka marwai bat nga khwa ngan ong fi ke por lana pinang ban Iohthiah hagini ki Sngi kum ki khna samla ban Iohthiah ke jingduai ban how try ban up how play Finio I kaba wanra u play kadai kaba bestam. Kaba fi jit hi kadai kaba dangdan jing ting jing sir. Handai kaba wanra u play kadai kaba kraw. But ka jing Iohthiah jong Adam kadai kaba don kam hadu kata-kata haga jing dai baga song kha song man. Ka jing Iohthiah kaba but nang tang khwangan kren kendiat. Ka jing Iohthiah ka jong Abraham. Dapi pulih na kitab Genesis nang bakhatsan. U play Finio Iohthiah yo Abraham. Dapi pulih na khot ka bakhat artongan si pulih ka kendiat. Namar nga kwa agani ka khilip mat ba Finio yang ni ka jing shai na ka ktien ka jong try. Nga kwa ba fin snap ngan pulih. Ka ong ni ka ktien na ka kitab Genesis nang bakhatsan khot bakhat argong ba na ba ka Sngi kan sa sepno la shot samtia yo Abraham ba na khmi ka jing sngo kiyo ba ka jing dom ka bakraw ka langat ho. Ba du try lo Abraham to tip shisha ba usumbai jome ulong nong way ka ri ka bampat day ka jong ki ba kin shakri ru ki ba kin pin shitomi ki south pa snam ba ka jat bin ru ya ka begini shakri nganda bishar badarian kita gini mi no bat ke spa shibun singapa ngani tu iping anom kran nganom pulilo digini ngashia bagini jing Iohthiah ka dega bawan no play pun Iohthiah yu Adam malay yu pitip pun Iohthiah ba unio ya kaban pendep ya ka jing te jutang bat unu briu bukrau jong play ai bo play unya lame fisha gani ka label ba pin shakri yu try bahaba pi perkhat ngan le ayu try ke ege ba mekulanam ta jonga she ai try men yalam nga kumno ngan yat ngala ko ngu imen re mentang apa ke jaka ka bangam sngo tho baru blay pengat daga jing shot samtia Abraham namaru kwa ya ka ban ya kren baru Abraham haka wepat ke pertai ka ba kin jaman se malayu bandan ke covenant ke jing te jutang baru Abraham baru blay but dai na do ni ke sngi Abraham ulang scam bau niat chakmat baru blay ba wat lada umyo khon hare tip bau blay angan sa pelong yu ke judgment yu ke bekrau ba dai nang ni bu sala ban niat ban shakri yu blay fi dai nak takadaw ke jing Iohthiah ke dai ke bekodor ngayo I ke ni ke wai ke jing Iohthiah na fi pulih ke Bible ke dai ke jing Iohthiah ke jong Jesus Christ ngasnotanat yu Jesus bu Iohthiah If you pulih ni ke Bible pinlap bau Jesus Iohthiah day ha ni ke gospel ke jong Marcus kalanang ke besan singap ha kalanang ke besau stong ini pulih na ke khot ke balai pusan ter kong ula ongru akia ke ta Sngi bala janmet yang ini let shiliang na kwa finio kniat ngan krane ke ni na magani lang ke jingmen toy ke bupon pet ke Bible kong habau ong ke sunran kiu ke liang yang ini let lang u kiu lang ke liang ong yang ini let shiliang Pipuli de khat balai po nriu gong habagila ino ti upat ba kila let lam yu kumba ulong hagaliang re don ki pet ru ki liang lambat u til khi ke eriong ba kraw ba jing at pelong kala phalo shigaliang kat ban sa pendap ya ka uti ula dan na tedong galiang bat ula Iohthiah haga senkle ula Iohthiah haga senkle Kita kila kersiu ki ongko kenrat mem sutnya setia bangin sayap. Fi u Jisu kiu galiang. But u hiari la dia setrai jong galiang. Shimi ke sengkle. But u tia but u Iohthiah. Kat bagi sunran ki king galiang ke ni ke turiau balet shiliang. Ban poisino shiliang jong ke gadara. U Jisu mo let shagadara malay leyu balit wat yo way brio u balakin tat lot daga yeng ke sem daga shnong tau u baka ksot kala shong daga hajara po jang o u kadonot ke jong Jisu ke dai nam ta jong u linyar bat Sngi bat met u kordet u Jisu umlap met bat kibrio shibon u dan ke jing yo snau hapo jang o ya kibrio ke dan chelum jing tap ki bakordet u tau de Jisu Christ But pinapulin ng niga Bible, ndahabaw kiyo galing utia, ula adep tip bagan sa ki eryong.
Fiti balay ka ki eryong about Jisu dan na kaniga liang. Laban ang no kisenran kinjen dalas ngaw shngan bahabaw dalu Jisu num ki eryong teng nginda syakriyo blay ngi baklahang ta. Badan si priyo bukan ki priyo bang ngala daniel Jisu ngala yai baru Jisu nak takadaw ngan siya na besok syong liang bat na ki eryong ikiway yang ngiti num lay ngiti ngin jai bat ngin susuk bat na marbangila dan baru Jisu ka eryong ka ki na marbaw dalu Jisu aga liang jongfi. Ojo kelat egata. Fitip ke eryong ke ki wat abadanu Jisu. Kabamot aga yeng jong firu lada bila daniel Jisu ke eryong kanwan. Haka jeng jong firu ke eryong kanya le wala da bila daniel blay. Wali kelat egata teng dan ke brio ke babaklay kata wan segi bojing dom ki penar tetian palay kumne imat ngampat lamon imat ngala pop na tip ngala kumno baka ni ke jing ka jur kat ne ke yeng jong ngakwa finio men siem na ke tien ke jong blay. Bau Jisu ndau kio ka liang ka eryong ke ki tang baka wai ke jing fair ke dai ki senran ru ki lang baka eryong ka bau Jisu u klem shapen ki ka eryong u Iohthiah apdeng jong ka eryong. Ngajuang berbor abang ngapule Bible. Ngajuang berbor ya kani kektian abang ngakreni kani kejingi kai. Baka jinglong mensiam ka bahajrong tam jong weipa banget. Kadai baula ban Iohthiah apdeng jong kejingi. Baula ban long jai ban tengen ban suk wat abam yoi ruem saudang. Haka baka pertai barok ki palo. Henry ki brio ki besyakriyo blay ki long jajay ki tinggal magisok kata kene ke jinglong mensiam ka bahajrong tam bawat lada ke jing eryong ke ker saudang ni ke yeng barakaway Henry ki tu ki brio ki besyakriyo try ki long jajay u Daniel akrem ki sing ulang jajay Shadrach Meshach Abednego hapa ka lawar ding ki long jajay Jisu hap deng jong ke eryong u Iohthiah sendan fitim nem ke jing Iohthiah abaka ki ke eryong kam day setia bau tia namar bau la thaj em udah naga plan fiti butip manu bapen ki eryong dega borjing dum ga bapen ki eryong ang ne namar kani ga borjing dum ga badan hang thai gadara gi ksot gi badan degi pojar ki tip bau Jisu un salet ban plat yu ni uprio ubakila pen kor det yu degi bon snam ki tip bau Jisu mot ban let gadara naga taga daw u Jisu la dep tip baki ksot ki le ye ka ban pen ki dega eryong ban pen pai ye ga jingya nanti ga jo bau num let gadara bau num let ga kut jong ga jingdum bau num let pen klumar ye gitu ki bri ye gitu ki satan ye gitu ki borjing dum hang to bau num be gitu ki ksot henry ki tip ke tanang takadaw ki pen ki daga eryong nga khwangan ang ipi ni kapol la dan eryong nga yeng jong pi hadin ma pi duai hadin pi shakri bahayu play nga khwa ma pin tip ini ko long jai tip baka dan ga plan jong play halendet namal ki borjing dom ken le ban pen ki ipi ba pinom la setia ban ya chakman bat ba pin chulap me hagi tu ki eryong jong ga jingi khun senran chulap me ke tong ke king ling ke ma Khatduh lelei sakatiang sagakren fitip nem ka Bible kong kila ya kersiu yu Jisu ki ong karukom duai jong ki senran gede ka bam day what you duai kumne what you le duai yo play ong tra mem su nyau yang a me shong me to me tiabet ki kum ka karukom duai kam day what you duai kum ta yo Jesus Christ fitip ki senran ne ki dom balai ki dom namal maki ki klem yo tia apne ge eryong hana uni palu tia la tia salia la ki yap ki do ong ru mem suot nyau nginda yap mangi akajing baklaga bakrau kajong kisenran ngajong borobor bala da jaba kinchen dala tepba la da kinchen dala kinmau bala da Jisu dona galiang bala da maut ya bala dai bagi senran ki sngal to kinchen dala let ya kabani tia lang no sendan namala da Jisu u Iohthiah ngiru gini Iohthiah la da yo Jisu ke eryong kamla yang ngiru kanomla hendrai ka ba hang ni gadai ngi khoni mangi ngi Jisu marwai shibon ba mafiru ga ya firu ga jo ngakran fi khon marway ki jinge bat na pimla bi selek kersiu play madai ke takadaw na fi lek kersiu ru fi iki senran ni ke lek kersiu kumno mem sut nyau khabaman mleishu ke jing duai kala dei ke jing ke tien ke basneu ke tien kor mem salia me thia be kumne ngin da yapru mem salia ngasngau tenat bau Jisu ang ka Bible ketien ke jong try ka ang ngi ketien sngap ngan penifi ketien ke jong play ka ang habau la khete
ngaling ong ndau khiu la dai ban sneng ning kong suai ki senran rei ai ngoi ublei umlong ko mangi mana dai ngan jin la khien nang ne jin la mai ning kong la dai ban du mok ban kren yakni ki senran bakin long jejai ke jaka ban penjejai ke eriong la dai penjejai suai ki teng ke chap poi kum ke taru yangi bakadan ke por ke bau blei la i kum bau dai ke ban penjejai teng alap dan ke priu ni sngi la wan ke ni ke virus la yo positive la long la klumar la kende ke sedem la poi ke jaka ke be bat ngakwa nganong fi dan ke priu ke bisu yap nama ke jing tiang nama ke jing klumar bat ngakwa ngani tu pi la dai ban penjejai ke jing sisa bat ngakwa nganong fi yang ne jisu ndau yang Sngi ke air bat ke duriau fiti buang kum no jisu ang kum no uang ini kiktian long jai wat kisho kumta kata kala air kala jam jai bat kala long kaba jai fi hot u jisu don bor rei baleu don bor kadau bau don bor kadai namaru jisu don kajing jai jong play hapo jong lada ka eriong kala rung hau Jesu Christ unum la penjai ka eriong. Tapi syakri u play with you sha ba ka eriong kan rung apo ka donut jong fi. Lada fila long panic, lada fila kilometer, lada ka jingship tiang kala rung apo jong fi ngakwa ka na fi ayan mi shua ka tu walit pat dumak iya ka bor setan walit pat dua yano say no shua ka tu penjai ladi. Nama day tang uba jajai uba ban penjajai ki eriong uba khipalo apo umla ban penjajai ya ke jing khipalo abar naga daw ngayang nang ni ngayo idan sibon ki bre wat ki bala syakri bahayo blai jam lenyar na kawan ke jing klumar pet lemer duai ka cebalap hanay Jisu Iohthiah hapreng juga eriong utip ialah kejang keplan ke bau bleu dan ke jing im jang fitip bau bleu dan ke jing khat da fitip bau bleu plapen em fi udan la kejang ke jing temu man pen poi fi segatong mat yawan ke eriong ke bakan nong kwa finong jai namar pin pendap bet bleu nom sha pin sakut apa duriau pin poi bet siliang jang ke jing temu ke jang blai ban ke peni finang ne sengabangan peni fi ni ke tin ke jang blai ngai sentunat ni ke jing ja fi nganong fi kawai kektian sengapa mo nda fitia haga porbo setan uanra eriong kadai ke insult kadai ke kenjam mocking kadai ke jing keben persya yagi bor jingdom usetan ukwa ban ai tiap ke jing ba unio iba pia kibaro siya ukwa ban ai kendiat ke report ke besnil ba borokot pinya kena not dikata usngol tenat ban syong narut ban berat kendia de jing ban bangini kelumar u Jisu sha bo setan un pen kelumar u de eriong nak kata dau tia abdang ke eriong fitim ne am lana fila ban Iohthiah abdang jong ke jing ka bo setan wan ra tia abo setan wan ngakwa nganong fi penyo ke jing jong fi ke dei ka bo setan un pet no tang kendiat sngi namar ke de insult yo setan haba pimtre ban ngap ya ke jing pen Khie Joit pulis sini we jing thoi beret ba we briu jong blay bu kerteng Martin Luther baro khat ngi tip de kun ja reformer ba kraw na pulis tai jing tho ba ong bo thia po yeng men me thang dai mom beti thia ai ti jing thia rit top up de nep ndalamit ku ba khat ar sitang ai yo thia hare udan ke jing sngo tho badan briu po yeng jong baru khie na jing thia wat e ke yeng bura ko ke badum tu be di mometi bandau let ulap akendang badon setan wan ban rung ke yeng jong ngasngol ngo kum no la ban yo iu setan ane ka ta ke jing tho ko ong bo Martin Luther u yo iu setan bu yang akendang but u Martin Luther u klem ong kum no klem be yo klem du mok yo klem du wai no u ong pen ban ni kitien o dei ma me pleng u ong yo setan kum ta o dei ma me pleng but ulek kum no fitip u pet no ulek u kiu biang jing thia u tap op da kanap u Iohthiah baru ong ndang khimen step dan show figa bomot balada pim ai attention
pim penlong important pim ai kataka maban pechu sultan banyan duai pim yo igi brio menta napang ya mare lot kholot ba pastor kholot bar kholot elit pelot tu jing pang kabale ka sultan kholot tu jing ye kholot bar khat sultan sultan ikata ba pin ai ga attention you ba pin create importance ye jing em ko jang sultan ikata ukwa ba pin penlong dan buram you ba pin ai kataka bor ka but jong pi bro khat pin pelot igi jing le jong sultan u jisu tre ikata u hiar cha trailing u tebo supin ki eriong u tebo igi sendra igi klumar hare u tre ban pet bat udah tia dangawan mga ying jong fi lada fitia jika finshong fitia bat bido singkor bi finshong ing amarwe ngano muan syarta lanu bat nganda isi ifi bat nganom treasure igi ban tur si ying jong fi namar haba fitia abanga shong kadang insult yang anak kita daw la pikwa ban buat yang lenti ke jong Jesus Christ nang ban tia apdang jong ke eriong kadang ke crowd jingla man SYIEM ke bah jrong tam ai ngoi play bo Jesus tia la ka day yang ab de fi ngi ban yo tia ngi ban yo tia apdang ke eriong wala yo tia ba kumba yo tia we Elijah yo tia kumba Jesus tia mo tip bo dan ke plan klem yo tia ne do yang Sngi ke duriau bat ke duriau ke jemjai ngasong pelai gi sendran bagi ong ne ula ong te ki balai finong gi beshap ting kata khumnu ba pimpat dan ke jingat people le khat basaf way wang ki la shap ting shika de e bagi le keren parlog hi ki shap ting pitip ki shap ting ino shap ting shu e duriau ge eriong shap ting si Jesus Christ ki sendran di beshu im tang gi shap ting si u ba khumnu ne u ba wat kal air bat ka duriau ki ko ngo u bat ka bot Jesus bat ka bam tip u e u ne Jesus nan gi bre ba bot Jesus ne ga bam tip u ne Jesus nda jakam babo jisu lek yang wo balai kum tu ka kru kom galong tu ngakhwang anong fi ka da pet ba ba pi puli ga bible ai men ta sking a krani ga jingyo tia ngan sa pai shi ga point ga khamdan kam shibet hare kini ga bang kran gi ga don kam balai ngi yo tia ka daw bang sha kan oi gi bod ga jingdom ngi sha ele gi bod jingdom hare ga don ru ga jingyo tia ga ba wan no play but ka jingyo tia ka jong Adam ka jingyo tia ka jong Abraham ka jingyo tia ka jong Jesus ka ka jingyo tia ka ba don kam but ngan pni fi sa away u Petrus ru menchua yo tia apdeng ka por ban duai mo padon men se mo khoi ade pi puli ki kam ki apostle nang ba khanar hadir mala khrai kli yo Jacob do Herod la kem se yo Petrus ban tab a yeng bendi ban khrai kli ndena ma ba ka dai no niam ka jinglat pen sai u shimet ndega balang ka bible ka balang jong Petrus ki duai bro shimet na ka bentau try but nda kum shitang met on ka bible u Petrus u shate de ki kindri ba kti ba gajan la shai de ban khrai kli yo handai hagdu ko met la pen up de ki khan re ngot ki shipai but ngani tu pila up iki saudang handai kadege insult yegi shipai kadege insult yegi tu ki authority ke badana tu jail namagi yo ibo nu priyo la shayuni ap udan bagi kintri usinkar hagdu gume Petrus de bishu athiabet pada buat bahal jisuru yo athian na la buat jisuru de yo athian tamaga jing yo athiang ne kadege ba best pala Uyo tia Petrus sahab bitim ne amu blay no mut pelat you Petrus ma u blay u yo sngo ga jing duai jang ki banget uang pelat you tiu ba yo tia banda pa no angel u angel u hab wan ban ktik you Petrus u tun ru na ga krong man pen kan siu you u de yo tia du ga ta banda u khie ki hab ki kunjri ki hab hi but ngani tu piu mi na tu na jail fika de ga jing yo tia ka dai ka ba kodor kata ka ba Petrus u mat ga jing em u la bot you try u yo i pleng u try tia apa ke eriong nak ta daw minta ma uru la dani men sim khot hadien ke pentecost ula yo man ke bor ke jong men sim khot minta ula hikai ke banget bigi de ban duai but minta udana ke plan job la utip ndan bala ban peniap ya ngan tia bet namar ngadai ya ke ban pendap ya ke jingalap ya ke gospel Badai kita daw uyo tia apdeng jong kajing yap kaban sejala shai haji lagi jaka kaba dan baki kunjeri andre uyo tia katakan kedai kajing long mensim kaba shisha baleng uyo tia kadan kaba ngiyo tia lagi bol jingdom ada dan kapor kaba blay ai hangi yang ni kajing uyo tia bat ngakwa mentag sngi ngap ha ngan kren kendiat igane shashkor ba lada fidan ha kajing uyo tia ngap amo lada fi dan menta ga jing yo tia fitip ki pertai menta ga yo tia ai ka yo tia hau ne coronavirus ka yo tia ha ka lockdown ka yo tia hau vaccination balai fitip
ngayo idan gibriu giba ya ka jing penem tip ndrai ki kwa ban tip yo vaccination yo Jesus Christ tip bahan re kwa ban tip yo vaccine bat nga kwa anong ifing ni sngi gibriu shu lam mer ban krani kita upam nang pareng rula nang lut menta uang lockdown uang vaccine uang kajat pakajat uang corona uang virus ula nang lut baro bat nga kwa anong ifing la shu lap met hakini ki aka bat ken mau gide gi por gi bu setan upen lap met yang abadepi nga kwa agani gi por ba kum ki banget ni dai ya kaban kijat na gani gi jing Iohthiah bangi de ban tip bangi don hapo jong ke plan ke jong play kran kelum na gi skinam ta jong fi baro kha gi bayo sngo kani ge ke por ke banga dei ke banga ban mafi fitimnem hakanu ke por ngi dei ban kindet thia ngan pen ipi na ke bible kala dei ke por ngi bangi de ban Khie Joit pitip la ngan buang ne lanu ke dei ngi bangin Khie Joit na ke bayo thia ngan ong ipi ngan puli na ke bible lanu ngi de ban kinti Khie Joit pen ngan pen ipi na ke ktien ke jong blai ngan da puli na ke ni ke ktien ke jong trai na magani ge dei ke ba snot nat hagani ke bible ke ong kumne hagani ke ktien ke jong trai snap ngan puli na ke shiti shiki nong rum kala nong ke ba khat lai ke khat na ke ba khat wei snap ngan puli lanu ngi dei ban kindet na ke bayo thia ngakran ipi baro gi ba shong yeng gi ba snap ini ke jingkran la no ka dai ngi bangin kindet na ka bayo thia ka khat ka khat wei jong la nong ka khat lai ki rom ka ong ini kiten but yakane habangi itu yakaya yakane habangi itu yakaya yakapor yakaya ka jong play ka yayu pai ka ngom ba mentala dap biang ka por yakabangin Khie Joit na ka bayo thia namar menta ka jingpenem ka khamajan yangi yakaba menbangi langet menta ka de ka ya ka ba biang pala bitip ka ya yu menta ngi don ha ka ya jong ka jingpenem ka ya jong ka jing ia ka ba lengbao Jesus Christ ngim pat don ka ya jong mrat klau ngim pat don ka ya jong ka jing bitar jo play ngim pat don ka ya jong no jono ngakwang anong biang sisin ken mau ngim don ka ya jong ka hukum ngasno si bang anong infidon chibon gibriu ki ba khlem sngo thoi gane ngi pen khle lot iki ya bar kha ni sngi ngi klet bang i don menta ha ya jong ka balang ha ya jong min se ma khoi ha ya jong ka jing pnem ngi don ha ya jong ka jing ai ba menta kala dei ka por ngi abala biang ka ya ong ka bible ne ka dei ngi ban Khie Joit na ka ba Iohthiah namar ka jing pnem ka khamajan menta bania ka ba men bang nget ka ba mot menta la de briu ki pai show play ki Khie Joit na ka ba shakhan oi ka prthai Khie Joit na ka ba shajin jara ka ni ka prthai Khie Joit na ka jing khuslai Khie Joit na ka jing pat no play Khie Joit na ka jing ban khia jing ki bol jing dum yang Joit menta pai show play ka ni ka de ka ya ka ba biang palat bangin Khie Joit na ka ba Iohthiah sa ka de ka bang kuang anong fi hakanu ko por ka ba biang ngi bangin Khie Joit kani ge ko por bangi de ban Khie Joit na ka ba Iohthiah ngasontanat ge ne ge tien ge jong blai ko ka tien ge jong blai ko ka met kata kala nang dir no ngap ha ka to shibon te ke sngi kala jan nama ka tatong ini bread no ite ge jingle ge jingdom patong ini kieng no iki atiar jong ge jing shai kapamot kala de ke por ngi bangi long tekum ke met bakala de ke por ngi bangi ke night ya adu prash pobje ngakwa kala de ke por pin ke but menta kala de ke por ke ya ka ba la jan waner tat ke jing shine bnek ka ba Jesus un wan hang te shiteng sun ha ka ba un rong no igi riu khoi na ngi ke perthai but ye ne Jesus la de bang lupa ndan batep ye sngi bari ke ya u Jesus la de bang lupa un wan ko munong to but pin se yo sngo ge jing sawa ke turai badene ke kadau u blay kwa inga ba fi bangin Khie Joit hagini ge sngi kat ba kadang biang kaya na sotunat ba ke tien ge bong kat ba kadang biang kaya kani ge ya ga ba biang ga ba pdiang hun hakmat jo turai nga kerpat fi ge ni ge por ba pin snap ba ge ni ge jingkran na ma ge ni ge ba don kam
Kani gede ke ya ka biang bangi day ban Khie Joit na Kaba Iohthiah. Fimtip aga Bible ke gospel ke jong Lucas ang Jisu gini kitien tongan pule nagalanang ka ba arpo way singap ngan pule nagadkhot ka ba life ho saw ka ang namagata to sumari la di yo kumnu ki do no jong pi kin snow khia da ka ba bam la lot ba da ka ba buat bi ke jingku slai per thei ba ba ta sngi kan lap kan det ipikum ke jingriam nabakum ta kan ngat kita baro ke besong sa asla ke khndau baro namagata to sharai pi la ke sngi da ka ba duai ba nyo pi ke ba bet ban light no na ki ek bro ki ban sejal ban yang hakmat jong khon jong brio nga kwang anong ifi kade ka poring ibangin Khie Joit na Kaba Iohthiah lesing rang dan por sa kandiat ngan pani ifi kade ibangin Khie Joit na Kaba Iohthiah u Jisu krene ga farshi haga gospel ka jong MATHAIOS kalanang ka bakhatlai singap ngan puli abu kren japang ka farshi japang ginyut ang akhwa finyo ini kektien pejuang kumne wang hagalanang ka bakhatlai MATHAIOS ka khat bar pusaw yakani ka wepat ka farshi ulabu akhmat jangki udang on tharai yaga hima ki beneng kumubrio ubalabet yo simbai babha ga lengkha jangu tia bagi dang yo tia ki brio kwa fin mak bai ka kektien haba ki dang yo tia ki brio ulawan ubashun u bat ula bet yagi nyut apedang ukeu ti ula leitno fi unong shun jengi udeng setan nda wan ban bret dagi eki bamlong aga jingem dagi nyut abang ki nyut kamat ke pamentoy ki pan pensniu yu tu sembai ubangi labet bat hagapor kabau bet ru umbet hagapor kabangi adana lengka bangi trai usaitan wan bread lagi nyut aga por bagi brio ki dang Iohthiah katakan lagi jengi kai ke jong Jisu banda ula spe utau kau kamut ula mino kau ula seiso ki nyut rugi paulang kana do bagi layawan ki syakri to trying ki anga uku kenrat mem chimla bet yu semba ba ga lingkha jame nang no ti lawan ki nyut ula yeto wang brio basyun ula igata ki syakri ti ki ong memon mangin ngin thiu no iki laningin rat no iki u Jisu yeto wang yo abapi thiu no iki nyut pirat lambat yo kauru man ngakwang anong ifi wang kini ami baro ar haga ayom at kataka ayom at Bible ko ni baro ar kini mi lam hadu kataka ayom at ti haga taka ayom jong ka jingat ngan ong hagi baat ti lum shuai ginyot to te song ru iki ka ban thang iki hande yo kau pin lum haga tiar jonga haga nugu por ga dei ngi ban Khie Joit na Kaba Iohthiah ka ban kong ga dei haga ya jong ka jingpenem ka ba biang tam magata dei menta hagapor ka ba kumlungi day ban Khie Joit ba banginum day ban Iohthiah day hagapor ba kidang Iohthiah ki brio ki wegi brio ki la ban Iohthiah andre pi ki ba syakri utrai pi day ban kendet ben rio gini ngi day ban Khie Joit ba yo satanuan bret da ka ba bun ka rukom man nga ingo yu play ba Jisu bihikai gini uang unong syunuan hagapor ba kidang Iohthiah pet ba yo fi Iohthiah hagini sngi bat unong syun uan bread daga jait pagajait bat pinyo in da fi syakri u blay ga mi lang ganyot bat pi jinjar pim seiso anda baga mi lang baganyot nakataka daw nga kuangan syukran lengkot igani fitim neham da pi pulin naga Bible pikin mau bau Jisu ukran naga lenong ka ba arfusan naga farshi syapang ki syupongwat ki taisati baki ya up ki ya bat lagi syarak baki ya up baro sanwat ki babit sanwat ki bestan bat piyo i babaro syupo ang ka Bible ki ya Iohthiah bat kawan ka jing pertai siteng sinya hakmi unong let kurem ulawan ban haba ki yang ki Khie Joit ki wegi don umpriang ki wegi don nak taka daw ka haga Bible ka jing Iohthiah ka dei ka ba ngi haban perkhat ba bat ka ni ktien ka ba ai kerteng ba ngam ta ngi Khie Joit na Kaba Iohthiah ka dei ka don ka ngi em gi sngi ki ba Khatduh aga ba ngin sa yo sngo yo nong let kurem ba wan hang te siteng sun bat nda wan nga kwa ngani thu ipi ki nong let kurem ka balong manga ban ma pi ngi de ban pen kre ga sharak ngi de ban pendap da ka umpriang ka ba kren men se mo khoi ban ngi dei ka ba ngi num Iohthiah klumar ngi de ban kendet ki skor gi jengi ba yo haga no ko por ba wan nginom singkhor ba nginom Iohthiah haki eki fi ladang syukran lengkot nang ni ngakwang anong fi barabora ga Bible ka kren ya ga jing Iohthiah ba haga por ka ba ngimot ba Jisu wan
Nakatagadaw kani kadi kapor bangi deban Khie Joit kadi kapor bangin kendit benrio fitim nem ngan pen ifi ko wega jingja Bible stangani lesingan pen kut no stangani katakadai ki kamjog apostle ko nang ba arpo nga shimi kani shaga bakin jaman sim ngan puli fi kani nang ba arpo pi puli nang ba arpo ko angkir khat banyo Tia hagas ngin kong katayo menbalawan ki yaseng yakabakdiak pu upol ula yalap haki ba unsalet no la shai ti ula pen slame laga jing yalap adu shitang senya dan shibun ki sharak kata ke kamera ka bajrong haga bagila yaseng uway usamla ubakirtang uyutikas ubala shang laga jing khangit ula sho samtia lengai kat ba upol udang kham yalap slam ula kelan Kaba Iohthiah ba ula hab arsut nakabalai mala bala rayap yo upol umare ulai duai bat ka Bible kong nda habau kenthop u ang yang kitien habau la kenthop u la ang wat kuslai na mar ka mensim jong u kadana u te bula kiopat bula la kedia u tau kupu ula bla bam bat bagale kren kila kham slam man shai berngot kum tau la let no bat kila walam im u tau samla tela pentingan ye ki om kendiat singa bangan peni fi ne fi uniu kena uklam Iohthiah shabar uniu kena ngakwang anong ifi uday ba smart jing yaseng ngiam jakashu apo usong jing hangit namaru pol uday brio uba faunam habau pol udan nang balang baro giwan jiseng baru pol ukuran adu sitang senya bana keren mangi adu sitang senya dan besongso hare pol abu keren gisong adu sitang senya ban uniu kena uday uba iet ya ga yeng jong play uba iet ban shakri play usong jing hangit Iohthiah Iohthiah lengai hajing yaseng fitim nem ke jing Iohthiah kawan wat hajing yaseng ngam keren itu ko Iohthiah agi ben bisong renga keren dan gibre Iohthiah agi kam jing yaseng shuka committee shuka jing yalek jing yaseng shuka lap met kale conduct ya brio sekale chato sekale page imto sekale ngan shi lap met agi tagi jing yaseng hadu bam tip shu ya no mio issue ya ke shu Iohthiah agi kam jing yaseng uniu Iohthiah jing yaseng u hab na jing yaseng But ngakwak anong ifi tongin Khie Joit bangin lap met agi ni kam niam kam balang kadi ke poring bangin yang Joit ban tip brio ban kendit ban dap daw men se makhot ban ya lap ya gini ketin ke jong play shi brio bagi brio kin Khie Joit ya gini Sngi but baga balang kin nang lai kurim jong trai ganom dai Kaba Iohthiah and dai ke Khie Joit but ka kendit ben rio ka balang fresh malang Sngi ban up yo nang lai kurim nagataga daw kwang anong ifi kendiat shuai ke bangan penkut no ni ke jingkran tongin Khie Joit Kaba Iohthiah Apostol Paul bukuran ni stisi ke EPHESOS uang ini kitien pulen nang besan uang hagad khat ke khat sa uang na bakum ta uang to Khie Joit Kaba Iohthiah batu mi no na ke bayap teu Chris un pen SYIEM kare ke por bepin mi na kano ke bayap mi na kano ke bapen Iohthiah efi mi no nang ta ai piniat daga jing start ong Apostol Paul hagad khat ke khat san jerom daga ba pet bahai gini Sngi na magilong Sngi ke besneo to wat long pigi ba buat daga wanya ke badan ke jing kenwen hare to long pigi ba dap daw mensim ba ko jong play kata ke jing kwa ke jong play ngi bangin degi ba dap daw mensim ngin degi ba Khie Joit Kaba Iohthiah ngin degi ba num sharpen Iohthiah ha ka bor jing dum ka num ken oi ngin num lap met ki kam jing yaseng ngin num shu lap met sa gini ki kam niam bat ga kwa ka nong fi to ngin num Iohthiah ha ba ki wei ki Iohthiah ngin num Iohthiah hare ngin sharai ngin duai bat ngin shakri yo blay ta hagani ke pong nget kala long ke jingker khu yifi ngan pen kot da ka banga ong kumne hagani ke khaleman ngas ngot na le ke to shiti sigi nong rom kul nong ba khat lai ke de khat ka ba khat wei ka ba Apostol Paul ang menta kala dei ka ya bangin Khie Joit Kaba Iohthiah fitip ngidang dan hagani ke ya menta ngidang stang khendiat ilat balarangi priang yo Jesus Christ bangi Khie Joit naga jinglong perthei mangi phai sho trai ngindang yo mat ya ke jing penim ke jong trai manu ne preng jong fila se brosh ka tapi pet no play le se brosh ka ta ke jing gala shupen lap met ifi le se brosh ka ta ka perthei ke ken oi ifi le se brosh ka ta pi dona ke jaka ka ba shibun ba ki mensim baman ki pen Iohthiah ke jing em jong kene ke ya ka ba biang tam ba pinong try ai ba ke jingkran ka ba page menta ke Sngi leng ba ke YouTube channel kam dei ka ba shujaran kan re try ke dei ka ba me pha ya ka ban krisio nga
bangan Khie Joit na Kaba Iohthiah ngan duai nam ta jong fi la da fi kwa ban pai show blay ban try na du mata si wat give shakri blay bale fi mong try pendap ngado men sim ko ai an Khie Joit but tungin duai bat fi ga ko la fi don ga jing pang kan ter la fi don ga jing e kan ter la fi don ga problem kan ter yang Joit ya ba du blay shakri utrai Khie Joit na Kaba Iohthiah mi na ga yap ukris un pen shai fi tungin duai bat nga ha ga ni ga kalemat nga ngai pila yo sngo igani nga yo sngo ga don ga jing da don kat ga try bang kren nga yo i aga ba kin jaman se nga yo i ba fi shong ba fi sngo tho ba ga de ga por ye fi ba pin Khie Joit ba le fi mong try shim nga ma ta ga singan ai lot la ga jong ga jingem tangin ni tuai ra ki ti gi jong fi ringkat bat nga ga ni ga por tangin ni lang ni tuai how try ha ni ga kaleman ko try nga ra la gi ti na ka benta gi ni gi min sim gi ba kodor ki ba yo sngo gi ni ga jing kren a play nga yang nang ni ko pa da ga jing ai e ga jame nga tip bangi ema ga ya ka bangi day ban Khie Joit na Kaba Iohthiah namar ka por jong ka jing penem kala khamjan minta bania ka por ka bangi nget try minta ka sngi ngadwai a play be in your bread no it atiar jong ka jing dom haring ni kiang ki atiar jong ka jing shai try nga yo i dan ki brio ha ni ka por ki ba ka jing e ka bani ki ba ki shu Iohthiah sa anta dan ki brio ki ba ka jing pang ka shu pen la met sa ki shu mare na ka wei ka hospital sha ka wei na wei doctor sha wei doctor shu mare na ka wei ka jing sumar sha ka wei ka jing sumar dan gen try ki ba Iohthiah da ka ba ki pet sa ban shu ai dau ba kim tre ban ko ngu yeme dan ki ba shu Iohthiah gen try a pray to ka jing pen bun kam to ka bo jing dum nga try me da ka sngi ken det ben real ken pai shame nga try kat ba nang ra ki ti nga try ba men sim jo me un pen ken det ki ko pa ba ken pai shame ba ken yo mat ki jing pen em ku jame ku try ni ka khale mana playing nga try ba men sim ko jame un ta i ni brio ba kat ba nang try nang ni ai ken yo mat ki jing pen em ku jame I can shame ke jing penem ke jame ai ko pa kin duai ba kin shakri men ni shakman ngara duai ker pang ken try ba kin ke por ke ba kodora play jisu nga duai ya ka ba men ker khu ni ke brio ke snap ba kan ko jing men toy ya ke jing em jong ki try nga duai ru shigen ten na ga de tu ke ba Iohthiah apreng jong ke jing pang ke jing kro nga be yu to ke jing pang na ke yen ke sem ke jong ki ban nga kren ke jing kia aga met ke jing na clear ke jat ken try mela ba no ke jing pang ke jing kro da ka jing chingam snam ka jame try kin yo ka jing pen kia na du menta ka sni try ni ai lot chame ka buram na mar kani ka por ka bakodor ha ka kirten ka jong jisu na naso ni duai amen amen u blay un kur khu finga nget pila yo sngo ni ka tin ka jong blay ka de ka bakodor ka jing im ka jong fi bat ka banga kwa menta ka sni na ka menta jong fi ka dai la da fi da pai show blay but Khie Joit bala da fi da kwa shisha bani ai bidu try nga play ni ka lat bangan ong fi fila fin tho aga comments ba fi kwa jing duai fila ban phone wa ki number ki bangi ai ka screen khnang ba fin la ya ka ban connect ba fin la bani ai chkhman ba fin no Iohthiah ha ga jing oi jong ki aka subscribe ye ka channel bet ye ka jing kran mana ga por kalong ka jing khu ye ka jing em jong fi kublai shibon u blai un ka khu fi amen.